ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Ordar mapi minwan ramangi hakerdob ying jongpi. Bro ini tip ha syapang ko rupa ko umdi ke basnyam kebelasai kerpang nagakshat ke bemi nakram nakinro hakashnong maute jrong kinchi Bangla Eastern West Khasi Hills District. Lapalat news nam nadu beseng yi ke karkhana kataru khenlang yi gisnam jong jing khangdam bat ke jingkta chuka khlam COVID-19. Minta ya ko rupa la thap la song hak bilorien kibela penan kambiang bun sin bat anduna shikat de ke jingkta ya kamariang. Kumta hakas ngikha jung ba marwen laplat pat ba ya ko rupa premium hajan me jangkar pesawat trik urusau arajar phosau hapok karkhanahi kemudian hamaute jrong kinchi Bangla nang ni shakman kipat ba kila bandi ya kene ko basnyam ko rupa premium na ki biloriet ki bela banyo nakeleng hagane ke por nga ai kublei kine ki perlok ki bawan khnang na Shillong namar ba ngidon kene ka program ka barit ka ba nganang sudap sena kini ki mesin nang sudap penbiang ban pli pajba ya kene ka rupa premium kabalong ki bilor ki ba pait lana ki bilor yet hagne ka por nganam penslem ba IT hai ba jo thang kheu ba ide we chief case ban plai je kene ka jongi kom ka dak ba baro ka we ka sor Shillong baro ka we ka Meghalaya bat kumju hadu ka hatiru une uday ban poe kata ke jing kermen jonga lane ke jing angnut jonga kalong ba umdei ban chusakut tang ha Meghalaya unlai chakaleng saudong jong ka ri north east jongi te khuble sibun ba sobha ban sim pelaj ye une te khuble sibun ba marwain namar ba hajing siang sampai berkat bangan hap ai jing kren mentaka si mentaka janmi khuble sibun ba Kevin kai ka bangadon monong kalong ba kalong kai ka basngutanat ba yo sngo bangintip ba ibak marwen bat ka karkhana penmi jong i kala nang kiu kat nang ya kisnem pitim ne ba hangni ha maute jrong haken si Bangla kadai gani ka karkhana ka baro ka sor Shillong baro ka jela Meghalaya bat wat sabar ki jelaro ki keren ba don kata ka karkhana penmi ka rupa jong ibak marwen nengkong ning syam ngani thu khana phi sia ki khon samla ba phin di tip malu malamo ya ka di ka ba kila thep ha ki bilor la penmi nengkong ning syam ha ki biloriet ki bokum kini kata dei house nem khatn riu spa R4R hapo England naka Holywell te house nem khan new spa riu punyo pat la penmi ha America kajuhi namar ha ka tu ko por kimpat doni ki bilor plastik ki penmi ha ki biloriet kum kini ki khia ki la ban pait la da bakla pan hap ki la ban pait te kadai pade house nem khat khandai spa new pulai ba ki start sayan gila nang ban kiu bat kila yo ya kalat ban penmi ya kita ki PET bottles pet bottles ka bomot polyethylene terephthalate kaba kini ki bilor plastik ha ka rupa fi ki dei gitu hi ki PET bottles bat kilong ki ba sultanat bhala ki hap ro kimpai kila man ra sene stai henrei ka wei ka ba kalong ba ka penjabo ya kamariang nomor sisen pila bread kim put kim long sbo kim kelas sniuno bat ki ne ha ki duriau ha ki pung ha ki wadut ha ki mariang ha keleng saudang mau ha lenti singkieng ni ti ba marwen da ka jing start jong i bat ka jing perkhat na ka jing bha jing miat jong kamariang ro ilaong tong ini penmi do bilor isa penmi kenya ka ya kani ka rupa premium ha ka how biloriet tongen ai soi ba marwen ba in play ya bilor rupa premium kini ki wan haki artli ki jat kani ka ka arspa sanpo bat new spa sanpo ml
So tapsi bro. Yes. Om Rupa Premium. Bagi ben. Obat film tu kan, bat nong kum tu kan, ben isapok.